Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka election committee jong ka Khasi Students Union kan pendong ya ka general election ba khandriu ban Jied ki Nongkitkam ba thamai ka Central Executive Council nak Bynta ka Samoi Treikam arhajar arphandriu arpakhandai ka belong mata ka sngi ka khandai tarik jemang arhajar arphandriu ka Jied ka lasdang na du ka por prabaje min step hadu ka por lai baje no phai sngi la sakhi ba ki Dkhot jong ka KSU na Kylleng ka district kila Tuid che ka Jied Nongkitkam hadinam hall jayau ya ka jingyo ya ki vote kan nong mentahi ka sngi but an penuna menta ka sngi hi ya ka result hakani sngi lawan langru uba polling do MLA ubade u president barim ka KSU Treikam bagi wei ki jingdawa naga soka kaseng kelakon takap takhaisnu naga Abundo wasyakan kewajahan kata-kata Kaya maka KSU kasih maka mereka sering kelakon ketika kita menerima bersyarat yang dikasih maka harus menemukan nasib